ngi kermen baki samla kin sakiu hadu sanpho ban rupo persen banlong ki konsultan anda pen kre ki skim ong ukorat ke sangma kuble phi ki parlok ki bistanat ban sangap yakre ka khubor ha kre channel uba bright star wer ula pen pau yakane haba ula berap yaka jingkli ha ka kanta kli jingkli ha ka dorbar mangtengka ka balalong ha ka sni thuding u mla ka maulai constituency ula pen pau ka jingso kya halor ka rukom thung yakin nong ai jingmut shimet bat ki nong ai jingmut kanhun namar ki don shibun ki samla ki bala pendep yak singbule ba pher hendrai ki klem yo kam ki bakan thup yak bala pendep yak engineering MBA graduate ne ki bala pendep hak horticulture ne agriculture uba bright star wer marbneng pen pau yakane haba ula berap yaka jingkli haka kenta kli jingkli haka dorbar mangtengka ka balong haka sni thode haba jubab yak jingkli menteri rangba ka jela ukorat ke sangma ule thu baka sarkar kala thung hadu live kandai ngut ki consultant shimet bat ki don rib kandai ngut ki consultancy farm ulia thu baki don kumba arla ne live persen ki samla napo ka jela ki batre kum consultant farm bat baro ki dei ki banabar ka jela handrai daka jing ai jingi kai hakini ki sansnem hadu ndrusnem ki samla napo jela kilakan jo kumba live ho persen bat suki daka jingi kai udon jingkremen baki samla napo ka jela kinsa kiu hadu sanpho lanen rupo persen shushu ukorat uliatu habya day bat ka project bolbang haba ulai ya kendu ya ka menteri ka sarkar India badai pek ya katnat platingka kalapan ya ka detail project report hapo saupo prakenta hendrai da ka jingdon ki consultant lala ban pha ya ka DPR syaka sarkar India hadu baka menteri badai pek ya ka katnat platingka kalambang pisa hadu arjar saus paklur sa hakawai pat ka jingkli menteri badai pek ya katnat revenue and disaster management jong ka sarkar jela ba kermen shila uliatu baka sarkar kala ai jingyara pisa syaka kong midari spray nakashnong kut kabala kot syaka shilak laipo hajar tingka katkum ka kendon ka SDRF menteri ula jubab ya kene jingkli kadai bala wanra da UMLA ka morang keneng constituency uba Hebingstone Karfran haka kenta kli jingkli haka dorbar mangtengka kabrang ya kasni thuding uba kermen ula pentibru baka sarkar kamsyom la ai ka jingyara pisa syaka kong riburom kharangi kabala mang hadu silak laipo hajar tingka handrai la aino syaka kong helmi kharangi kabadai hi katrayeng je parlok tang kini ki khubor ngangai bakla snau thu ngin sa kendu hakwai pat ka video khuplei shibun